Kador ba shnong lom dai kla bhoirim bong hari bhoi district kalahap ban mat ye ka jing e ka ba kraw bha na ka banta ban wan ra ye ka coach ka suba hapo jong ka te ka shnong bat ka daw ka long ba kimdon ye ka jaka ban the nyut khamtam ba ka te ka shnong ka don ye ka yo bhoirim bong ka bade ka weina ka yo ka bala he abha ha ka thain ri bhoi me ngi banweng ye ka te ka jing e jong ki pait ba kador ba shnong lom dai kla mata ka sngi kala lum sndon ye ka dor ba shnong na ka banta ban a jing penchai shaki pait ba halo ka jing thmu ban wan ra ye ka solid waste management hakete ke shnong namar kumba kalong hadu menta ka shnong kala haban the ye ke jabo bami na kayo bat na ka shnong shipor ha ka madan kurkalang na kadau bakampat don kata ka jaka the nyut banle kat kum ka juk start menta ki pat ba nong shong shnong gutup na du ki samla ki long kime bat kirang ba menta ke sngi kele shim menta ha ka jingalang pat ba kumbalapan pau de kinong elam shnong na du urang ba shnong ba st rumpe uba reading rumbai secretary shnong bat uba Islamari Sherman Jogador ba shnong kiloong ba hadu menta kilade bantet ya ka jaka naga banta banwan ra ya ka ta solid waste management hapo jong upur usam jong ka shnong dom dai kla but kilayo ru ya ka jinge rap na ka ki HADC ba kila kerken ro shua bantumu banwan ra ya ka ta solid waste management Bangin berat, kenang ba? Lada katu kejaka ke ba? Piadan mentah. Kalong da sisa kapur kabala slam ngila perkat kumno banyo kajaka ban recycle ban snasbo na kini kinyut kinyer ke balami na kini kayo kade ka yo kejongi kade ka commercial center ha kaba kini kisnong baro ke badan hangne po eastern ribhai ke bakentup sadu sebodaru ki wan yo hangne kalong ke yo ke bahe kabalalong man kasni bat kanyut kenyer ka bami nang ni kamduna na ka arpik op ha ka simi tena kaliang jo snong ngila perkhat ban thaulat ya ke banbu ru wat ya kinong sar ya kini ka kayo andre ka jaka ban bret pade namat bang ngimyo ka jaka babyang ngila de ban subret temporary ka harut jang kamadan ke kalang ka jaka ya le kai football bat ha kaju kapor mentang ngidang don ru ya ka ban yate bat ka MCA ban pentrikam ya ka bandon ru ka cricket stadium te kalong da sisa ka jing ka ba kraw ha ka ba jing sma utung na kata ka jaka kalakta ya unong shong snong hi bar ko we de halor kata knong rim ba dor ba snong lum dai kla kalaya perkhat kumno banwat ka jaka ya ka banlong ka ba syarut jong ke snong jaka kadai jaka jong ka lum shopping kadai ke jaka jong lum shopping kadai ke jaka jong lum dai kla ka ba kat kum put usam nadu kipor kiba larim laja kamu nadu kapor ki temen snong ki barim ki rongba snong ki barim ki bala pentrikam kat kum ki jingdon kam jongka snong de kata ngan persai lengba kene kala thai khubor ba katu ke jaka ke bangi pendon kam ke dehi ka jaka jong lum dai kla bat na kaliang jongka dorbat snong lum dai kla ngi da up bat da trang namar ngi dei si snong si ngi dei ke ju ke snong ngi dei ka hapo berembong kala don ku bai ka rai lengba ke central stip dorbar ba ngin ya syakmat agaban pentrikam ya kani ka skim ka lum dak kla kadang wat ki skim na ka benta ka jingdon kam ka bahakman andre ya ka jing pendon kam pat ini ya pendon kam lang andre na ka dorba snong lum sok ping kim priang de halor kata bangila thit no da ka jaka jong lojong ka bangat apo put usam ka jongi ni susi ba ni ap ya ka ke ba ka dorbar snong lum sok ping kan khot ingi namar ngala dep ong ba la da don ka jing snowit
nakaliang ka jong pi khniap soy to ong ya ka dorbar snong lum dai kla nginwan pat pensai halor kanika projek ka baglum dai kla kamut ban intrikam ke nrei kum kita ki jingkhot ngimyo nrei ngiyo man da ka office copy ka ba ki la ya sakman kani ka office copy ngala ban peniu i phiang ne ba ki la ai sha ka state Meghalaya pollution board copy to rongba snong lum dai kla te hakbala haba kala poi kum kane ka jingtho nakaliang ka snong lum dai kla ngi ang ha kala ngo khen ngi kwa banya kren su thu jingmut da ka jing i kum si snong si thawon re ka poi kum kane ka jingtho